Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kum shi bynta ban nang ai mynsiem shuh shuh ïa ki samla pule, ka National People's Youth Front Mawshynrut ka la pynkup burom ïa ki samla pule jong ka thaiñ kiba la pass bha ka eksamin SSLC bad HSSLC ba la pynlong da ka MBOSE mynta u snem 2021. Ha ka jingïalang pynkup burom kaba la long ha Auditorium Hall jong ka Lyngngam Presbyterian School ha Mawthengkut, u MLA jong ka thaiñ u Bah Jigur Myrthong u la long kum u kongsan, u Sub Inspector of School Education Nongstoiñ u RG Momin, u Advisor jong ka NPP Mawshynrut u Bah HL Nongsiang, u President jong ka NPYF Mawshynrut u Bah Skembor Hujon bad kiwei kiwei. Ki samla pule ka thaiñ Mawshynrut kiba la shah pynkup burom ha kane ka sngi ki don haduh 15 ngut, kiba kynthup ïa 10 ngut na ka eksamin SSLC bad san ngut na ka HSSLC, bad ar ngut na pdeng kine ki samla pule ki dei kiba la wan kham shakhmat ha kaba ki la ïoh haduh 90%. How much better to get education more than gold, and how much better to choose another than silver, it says like this. Forget about gold or good mobile or costly mobile, but you first, you have to think regarding your education. And then how much better to choose another more than silver, it says like this. So, my dear children, I request you forget about all the luxurious things, but you try to get something and attempt great things for God and expect great things from God, the righteous and says like this, no? So we have to be very careful. So we have to sacrifice our life. Without sacrifice, everything will come easily, it says like this. So one scholar says, the foundation of every country is the education and its use, like this, no? We have many people have been born in our India, but until unless we get a good education, then there will be no hope for us. If we got a good education, then we have the future, we have the hope in the future. It's like this. Khyndiat, ha kaba dei kum u kpa jong kane ka constituency, nga da sngewkhia bha ïa ka Mawshynrut constituency jong ngi, namar balei ngi dei ka constituency kaba sah dien tam wat ha ki department ruh la shah khot most backward area. La ïoh da ka ktien kaba eh bha ban sngap. Te na kata daw mynta kane ha ka por ba la dep, mar shu mih kawei ka shithi na ka NEC ba ong ba jied ïa kano ka block kaba sah dien tam. Te nga wut wut nga thoh noh ïa ka DO letter sha u Chief Minister namar ba nga tip ba ngi dei backward tam na kiwei ki block. Te kumto hi ngi la ïoh ïa ka jingïarap na kata ka skul Doctor na ka NEC. Te kyrmen skhem ba mynta u snem ngi la ïoh beit, mynta kane ka la wan sha DRDA, ngi la shah jied beit kum kata ka most backward block. Te hynrei ka jingmyntoi pat de namar ba na ka liang NEC ki la sanction kyrpang na ka bynta ka block jong ngi. Te kata kawei ka khubor na ka bynta education. Namar ba na ka liang jong nga ruh nga pyrshang ïa ka lah ban thaw lad thaw lynti na ka bynta ki skul, namar ngi hangne ki dang sah dien bha ha ki building, ha ki nonghikai, ha ki baroh ki liang hi, namar ba ngim lah ban leh kum kiwei ki jaka kum sha Nongsoh. Hynrei ngi hangne ngi hap trei shitom hi da lade hi. Ngi jynjar lut naduh ki khun samla jong ngi ki shin jingeh beit. Mynta kane ha ka por ba don ka lockdown lei hap leh online. Te katno nga lah ban ïarap ban thied mobile, ngam lah. Hynrei nga don ka mynsiem ban ïarap. Hynrei nga la pyrshang hi katto katne ngut kito kiba long jynjar palat, ngi la pyrshang hi katba lah da ka lad mynne kumtai. Te hynrei na ka liang jong nga hi nga shu kular ha phi ki khun samla ba nga don beit ha syndah jong phi. Wat nym sngew party ha kane ka kam. Namar nga hi nga long part jong phi pat hoi. Ngim don party ha ka education, ha ka development, ngam don party. Namar balei? Ka education bad ka development ka dei kawei ka thong na ka bynta jong nga. Namar balei, balei nga buh ïa kata ka thong? Namar ngi la lap ba tang na ka daw ba ngim ïoh ïa ka foundation na ki skul. Haba ngi leit pass class 6 nangne leit join skul shapoh Shillong, ki ai hapoh section C. Nga lap ïa la jong. Mar shu pass class 6 nangne, ki ai ha kata section C, ki ong ba une u la ïoh second division, te u la nang bha. Hynrei la poi hangtei ngim tip ei em, balei? Namar ba ngim ïoh ïa ka foundation kaba biang. Khamtam ha ki English. Na kata daw, na ka liang jong nga hi, shimet nga ngan tur beit katba lah ban ïoh ïa ka jingïarap na ka bynta ka education. Ha ki por ba la dep ngi la leh katto bad mynta na ka liang u Minister jong Education u shim khia bha ha kaba ïadei bad skul. Namar ngi long mar shiliang ka kamra. Teng teng nga lehrain, teng teng u wan rung ha kamra jong nga ban ïashongkai, Education Minister. Te ngi sa ïathuh khana namar ma u u dei napoh Nongkyndong hi. Te na u sngewthuh ïa ka jingeh jong Nongkyndong. Te mynta kane nga kyrpad biang ïa u, u la ai pak biang ïa ka school building. Nga ong, nga peit phi ruh phi la leit sha constituency jong nga, ka long katno ka jingeh na ka bynta ki khynnah skul, teng teng ki jaw kitab ha ki tirpal, kitab ha ki ei. Te u la shim ïa kata ka jingkren jong nga bad u la ai tam noh kawei ka skul. Shitom jong phi kan ïoh ïa ka soh. Lada phim trei shitom, phim trei shitom ka mut ïa ka soh phim nym lah ban kheiñ. Nga tip ïa lade. Namar nga, nga dei u briew ba trei shitom bha ha ka por ba la dep. Ha ki kam ngam ju ïeh. Kiwei ki dang kheh, nga la mih sha khlaw ban leit ñiah ïa ka kali la jong. Balei nga sa ïoh ïa kane kyrdan mynta? Ka dei tang ka jingtrei shitom bad ka jingleh hok ngi donkam. Ha ka pyrthei hi ngi dei kita ar tylli ngi donkam. Ka jingtrei shitom bad ka jingïaid hok. Lada phi lah kita ar tylli ka mut kan don beit kaei re kaei ka jingwan ka phylla ha ka jingim jong phi. Nangta daw nga kyntu ïa phi ba ki kmie ki kpa jong phi barabor ngi shait phohsniew ba ki khun jong ngi kan long ei ei. Balei ki pyrkhat kumta? Khnang ba phin suk ha ka jingim kaban sa wan jong phi. Nangta daw phim dei ban ong ba ki kmie ki kpa ki tim ki mai kumba ong khynnah skul jong phi mynne sha kyrwat score, sha kren eh, sha kren dom, balei? Namar ki ïeit, ki kwah ba ka future jong phi kan long kaba seisoh.